Iro itrai sesin pat ngai keble pi paro hakerteng kepadan bortam kejong trai. Hakan ke video aku apan ajing mut ya pi kiba kijong trai kiba jus ngau tenat ban pet ya kani ke channel na kawe ke por sya kawe ke por. Kalong ke ke bas ngau si lada don. Kinu kijat beriu kiba don ya kani ke mensiem ban long kiba tap da kejing bishni. Kidon kaptu kat ne ki beriu kiba bishni haba kini kinong le YouTube kisah le YouTube kumne te kitu kiba nang bakin kamai pisa lang baka YouTube te ngimde ken bangin bishni kum mga mentaya la dengam nang bangan kamai pisa lang baka ni ke YouTube naman ngam dehi ke breu ke panang start kata-katai ke komputer bangan nang ban yok pisa lang baka ni ke YouTube banga pelaj bon ki videos hanrei barok kedebe ke bangan le mons ngopha nak benta banga ngau tenat ban long jingkur khu hanrei la de le ngam yo ru em nakanika YouTube channel taru hakapor ke ba menchua ngala de ete kular bat utrai bala dangan yo pisa nang ne ru kan let be chakam ke jong ublai kan nam let hi chakapla pisa ke jong na tang ba hadu mentaru ngam nang hire bangan le te hanrei ngashule mons ngopha te hanrei ki don kini ki jat beriu kibas ngau bishni kini ki panang ban le video kini pun mo ki beriu mentate ki nang ban le video stela da kita ki videos ki jong ki kilong ki balong jingkur khui ki wei te kalong ke bas ngau tenat te haba ki la penlut ya ke por hang to la da ki yo pisa balengi dot kaman bishni ki haba ka bible ka ong unong tre ude ban yo la kabam ta haba ki la yashna ki video ki balong jingkur khu ki hikai ke la da dei nakabenta kumangi ba ai kaktien ka jong ublai ne la da dei ki tu ki ba hikai ban shet ne ban shna jing shna ne la da dei ki wan rai ki news ki ba pher ne ki la trete ki la pen mi em ya ko em te la da ki yo nong to te ba lengin le bishni ki nyim dai bangin bishni ki handa ki don ki ba krans new yang ngan ma balai ki nang mut bang ayo pisa kan lang ba kan ke YouTube te ki la sngo bishni ki ong kalat ka mai pisa bat kum ta ter hanrengan ya thu ye pi ba hatu mentawat tang sipia ru ngampat yo nang ne hanrenga hap ban penlut namar balai ban upload video te kamut kan te kalut ba te nga hap ban penlut balai nga penlut ba uble kwa ye nga bangan long ka jingkur khu ye pi ki bai don hang ne bat haba pi don rengkat bat ka YouTube channel jonga man ka sia yo ban duai na ka benta ka jong pi ngayo ban ai ji hi kai kat la ibor iba ublei ula pasat shanga ngaru nga pasat shapi te lada dei ki brio ki ba shakri ublei ne ki bom shakri ublei ne nim judai ken bangin don ya umen sim joka jing bishni namar ka jing bishni am kam juan ra jing kurkhu ka jing bishni ka dei ka bawan na Soitan bat kita ki brio ki badap da ka jing bishni ki bom la sha haba kiu manu kamot ki dei ki khun jong Soitan te ki khun jong Soitan te ka pai nong ki hap yo na Soitan udon ban ai ayuhi tang bo un tem tang bo un penjenjar te na markata nim judai ban bishni ya ki brio ki ba haru nim de ban bishni ki brio ki bas niu nim dei ban nim bishni lada ki anang bakin ya le ya kanu ka kam lang ba ka YouTube te haba ki la tre shitom te lada ki yo balengin sngo bishni te haba ublei uban ban kurkhu ya ki haba ki brio ki kwa ban pet ki yo jing kurkhu te balengin le bishni ya ki nim dei ken bangin bishni ya ki lada sngo man te kamot nai pet ken te haba sngo tanat ban pet ken namar lang ba ka YouTube channel ni yo shibon ki jing kurkhu lada nginang ban pet pinang ban pet ya ka ba pi yo nong ka ba pinang ban pet ya ka bas niu pi yo ka bas niu bat pi yo ban khet ru ya ka jing sniu ha ka jing ka jong pi te balengin le tu klar ya ka kam ka jong ki wei la da phis ngau tanat ru pet phem ngau tanat ru nai pet bat ha ba pi ya comments ru ya comments dan buram dan akor uble run yo ka man kur khui ka jing em ka jong pi tep la da uble ukur khu yang ni balai ukur khu yang ni ka daw ka long bet ba ngim ju bishni ha ba kiu manu ninang ai man siem te ni yo ken kata ka jing kur khu na ma balai uble upet ka do no jongi hatu ka do no jongi ka tap ne em da kata ka do not ka ba kemen haba yo nong ki bril ngim judai ban sngo bishni haba ki bril ki yo nong rengi de ban sngo kemen ki don ki ba ong yenga saya lap ha ban la de ba ko pniang rengan ong ye pi na do ba ngam pat pen mi ya kane ko pniang mi snyo ngan ong ye pi
ngalaya lap ya utrai bat lada utrai pli ka jingkang ban kurku ngimla ban yo hi kata ka jing kurku na mar shitingka kam te ka basuk yengi bangin yo lada uble uman ban ai ngimla bangin kang lada uble uman ban kang ngimla ban pleju bori kata ka jing kurku na mar kata katni uble kurku ya ngaru hanrai pitep kadok no jonga kadon bet tang ban le ikaman ka jong uble menta ngayo ban shna ka yeng ban shakri u na mabalai kim don ki ba support ya kani ka ministry ka bangadon kinong ajing angu tang kat nungut tang lai ngut ki ba artista ki ba ai teng khat lanore ki don ka to kan ni na kani ka jing angu kala shudap tang ban siu ya ki tu ki briu ki ba ngapha bu jing duai ngapha bu jing duai nam takari bat ka jat ben riu hanre kapisa ka ba ngayo lang ba kani ko pniang ngayo bantay ka yeng man shakri utrai bantay ka jaka ban sha jing it bangan nambu doru ba kibri kin hap ai da ka pisa shimet kata em ki badon kin ai ki bom don kin ya kin nam ai mlalai ki badon ru kin ai de banga o da ka dot kin ya thap da ka jing ai ngu ba ka tu ka jing ai ngu ru kan le chano ban bu ikinong duai ba kiti kinong duai ban duai nam ta jong no nakabenta jonga nakabenta jong pi ban long ka jing kur khui ka jat ben riu ka jongi de ba nga bun kam ban kamai spa nga bun kam ban duai nga bun kam ban tre ka kam ko jong ublai hajaka ban nang ai man sim ban nang duai bangin nang la ban penyar ki hima ko jong ublai hanrai kran de ki ktien ki bom long ti kam long ken ka badai kan nang mara jing kur khu kham tam ye ki briu le ki baton ka jing mot ban penyar ki hima ko jong ublai ki bam sngotanat ban reben tang kapala la jong hanrai ban ai kam ru iki wei lada kum ye ki briu pia krans niu ka jing ma ka ap na mar ka bible ka ong ka thma kam dei ka jong phi ka thma ka dei ka jonga ka mot ka thma kam dei ka jonga ka dei ka jong blai te lada phin ya le bat u blai ka long ka ek ka ba ma bha na mar ka ta shuwa ba phin kran da prakhat ba shuwa phitep lada ka jot ka jat ben riu ka tao ka baning kong du ka dei ka jing bishni habala sin shar ka jing bishni am kamot dan jing sok dan jing teman namar kata ya ka jing bishni am te ban bo shadin ngim jude ban bishni ya no ru bat haba uble ukur khu yangi ru ngim jude bangin sngaw sarong hanrai ngi ban penya ya ta ka spa ka jong uble ka ba ai hangi da ka lenti ka jong uble khna uble unyo ban kur khu lem ya ka ri ba ka ja ban riu ka jong ngi leng ba ka jing kur khu ka jong uble te uble unyo ban kur khu ye phi ya ro itra